Ngi pedang supaya pi baro ki baju sutnat ban pej ban skor ya ki video lang ba jokane ka channel. Hakani ka por ngi warra shapi ya ka wei ka kubor ka basnu tenan. Mentangin her ya ka shnong laj mau siang sora ngi laj ban ya kendu ya iwei ikna samla kan thai. Iba kerteng ila pedang hon shisha khonglam. Ibla yo ya ka kerdan bakhanda jong ka thup top 20 hakar result HSSLC examination embos kabarang suplachan hi matau benai santarik ujemang arajar arpusan. To mentangin sya skor kumno ka jia lenti ka jong i tarhadu balala ban poi syadu ka nega kerdan bat ayu pat idon syu na de ban ong bat ban persngo syanga syapi hakani ka jinglat jong i ban ya kendu ya i. Oh, yon kita sih cari gitu. Oh, ngatang ko yung malay. Apa jam lech? Ngurung biasa. Di nai. Ta. Keras. Dua kristal boleh ada apa perteng. Hah? Ini mana? Ini nang. Tak kau boleh. Ha. Klan je. Khúc này không. Oh. Dah tak nak satu ni. Bantu pasal rasuk ngah. Agar teng jong ada irap yang saya konglam ngada national mau siang ngada shu pendap ya ka exam HSSLC A stream sebagai yawan pai kerdan ke bah kendai nak top list ka rukom pen kre te kam ngam nang than ban ai yu pa ko nu man ka sni te ya kre ko de gom to tang ba shwa ka exam ja pen kre pham pen kre bhai bar bar ro chi scheme to nga ke sa ba je da nang khrek kot dan nang tu pade para baci do khat ari nang khrek kot tu nang tu ngathia dan nang tu pade ka song be ka jing kwa dang kwa peteng ya ka bam kwa ngam ju peteng shu Pi be school nasional nana bisa asora kong. ngasa sora Tak sora. Bisa wai. ngasa wai hoi Ban nomor wai. ngasa wai wa di nana Ti pi krek hi na pi dan bab yarap ya pi ban krek kon. em pun ma khrek hi Krek. Haswa jong nu bapnyo kan ka resort pi adan jikermen eman pesen ka list. ban register man than de ngom dan ma ko ko ban khrek ro bin ong ro kam no na kar pang than ban ba pen khrek ko pen khrek exams the expectation te ngom dan ni bude ji arab jo play hi bala ya arab an pen po yang asa kan ka thong Ti hakis ngi shuti pi krek kot bain na pi wan sesnong ban yarap kam hai so. agis ni shuti te bon be wang be bala na ma wala kham yo for te mo ha bon be wang le bala ban da so hayam tu ngaya rap kam hi tawa ka po krek kot te ngajupu hi kum tu jupu karpang Pi bela iyo. kat wa kot ke ro le ben tu lagi kot na dukan ong ale ta ki kot hayem ong ale hab ya le ban bala lang kam ya rap lang hayem ro Pi de bakat no na kisipara. na ki para de ban kong Pi don kat ngur kisipara. ya dan chawut di be sin lang bang ban kong kan thai la Imei pagi atre iyo. ni mai pa sia bala
pelai kayo email di song yin brio di pa di balai kayoนักเรียนจงอาคมหุกป่าอยู่อีละเรียงคนที่เสียของล้ำแต่อีละอยากพูดละย่อยกับพูดนักเรียนปวดมาเศร้าไปยี่เศร้าสิเต็งนักเรียนจงพี่แต่ในงานงูอยู่บริปันมั้งอุบลาจัดสกอร์ครับเรียนกับจิงพูนกับจงอาแต่นี่ฮะบัตรจัดสกอร์บัตรนำตากจิงเตียวน้ำเตียวรวมจงพี่กงกับชาแนลปลาน้องกันดงน้ำตากีปลาโคนน้องกันดงbanyak kiurat seperang bagi wiki jaka ki putaro kinti burom kinti bako nam ta kan ikan nam ko burom joka hun ke jonga te ha ban ko nga ai ngu yo blei ba nam ta ka hun ban ko ke jonga bat kom ju ka hun ba ar ke jonga na po school snong hi ki ya pila bet khong lam bat kom ju ru ha kan ikan ti wam ta le ya ka la pleng hun sia khong lam ti bon ra na burom mo ya ka yang kasam hibar ka wei berkham tame ya ka lap yang sisa kepala lam nanti om tang ya ka yang kasem baik lam ti ya ka sora hibar ka wei itan cara snong hibar ka wei bat khima sora hibar ka wei bat gampat jubana ko jiru na ka sora college ko bamen mo na lu long ngala long teng ko mu ex student jong ka sora college rei gampat jubana hibar ka kardan hi wan yo kat kan ka kardan mo nam ta ka khun ki jong ai ku blei ya kini hikai ki principal mo wadi ni hikai ki la rim ki jong haru ngam la ban jer keteng rei hagan ki kanti gom ta le se kin yo snow ya ka ikan nam ka keteng ki jong ak mu pa wala ka kami jong kam mo kam pas matrik rei mi ki khun mo kam da pas rei kanam ko burum pan claim ta nyong ka khun ka yai miner ke te psni kan yer chua ban de thu mo ai yo i mi pa i mo ki may deng ki may do madu ki marang ba ki jonga tapat ki nya kha ki me kha jonga ro mak be ki don ban taman kapor sa kapor ban yara ban tei nam ta ki start ni simpang jong ki khun ki jonga hi mo baro saungud hi ki badan mata ha ban ki kadang ki barit don sa arun nei ki kadang ki bahai ki lakam ki seprang nei bora-bor hi ngam joding kremen ngaduai hi ba kini ki wirat seprang aman ki sni por ki badang sahi ke jim ke jong ki bat kin perak ken ti mo kham ta mi pa mi ki ba ju don nak por skapor ban nei ke suthia nam ta ki khon ki jong te nak le ngam mu pa ni don ha padeng ke jing du ke jing ko dor re u blei pat hai por je no uju kor khu uju do ha por mi don kam wan ai ha por ba don ko ni ko do ba hoi ni ko do re ha ka por pa ki don kam ba de wan ban ai wan ban te sei ya ke jing kor khu ka khon nga ka balla ka kin nong ru rei hai tai por pat kayo hi ilai lenti ru teng te bat su ru ai ku blei ki lo ki jor ki parok ba jor jong ka ki bhai ma sem ki ban jan jangai mo ki ju ai kar khu bora na ka por jang khon kan thei ki jonga klap diang ya phila bed bat ki nei kai kham tam e nado bali skol nong kong hang te pokot wil ka don ha pleng ka jing pang ka don pleng system rei nado bali nasari kat hadu bana pas na ye ka kelas 5 nang teru kawan ni kadan ban kong nang apa pas kul snong ru kawan hadu kadan matrik ba yo hi ka percentage ki 50% bat kanang borom ku jong ka khon ban hadu kan mentak sniru hadu bana le po sor ka sing tiru wala pendo ai no system hale saya na po rap ki na mission ru rei andala shift no ya ka pa po sor ka le su ko ra nam ra borom kad hadu mentak sni kom ka wei na plen ki khon jong ki ma sora ba kayo ye kan ka top 9 mo na po ki basi po bat kalau kai ki jing ku ya ka yin ka sem bat yang hak pa ba ka kmehi wala im den kat ni den la jong pala rei ka jing ku pa ublei la ai la the sei ha kan ka yin ka sem balong ka yin ba den burom lon ka yin ba den akor bat kan kan te om tang ka khon ti jong an rei nam ta ki khon ju ko mi deng la sel sni nam ta khon ju ko mi do la sel sni nam ta ki khon jong ma do la sel sni nam ta ki khon jong marang ba la sel sni kalau ke jingkur khu kan ka yang kasem te ta kari tin ki jong ai bat ai ba ka jingkur khu nam ta ki khun ki jong kan nei ne ba kan nei sa pateng ha ki khun ki nya ha ki me ka ha ki khun jong ki me nak me san ne ki me do ki ba kan nei sa ga nam ko brom jong ka kor khong lam hi nang ne an talent kini ki ai nga kren ru nam ta kasno hi ka tha hi baro ka we ba kan kit nam ki burom kat kan ni ga nam kat kan ni burom si bon kilo ki jor ki wan man ai khu blei pa ki kor khu ki do
bahkan nei kiu irat safrang ban lain lagi nung jing pang jing sistem ndai oi lang mi kan dulu pro jonga ki badon sa jinga ki ba supon lo ba kapon ki jonga ki ai tang ka jing huble ndai ai ba ni ki jing ple ki kan kan sanang ma sa prom bad ba ko jonga ro kan ye pendep ya ka jing puli aternti ha ka jing em jongka ban ka ni ai ti huble ba ka dege ka mon pastar ka jong huble ba kan kiu irat safrang nang ne sa kaman huble ngadai iba iston sunjoin pa jongga lap diang hun sa khonglam te kum ka jing skongu yu blai kong bat ka ba msim la poi perkhat bat kemilenti ba ka jing tre sistem jong kan ka hun kseu jong i ka bor ka penong yang abangan perkhat teng yu mai wat pulikot banong kum u kring bangkot ten rai im sengap ipuli kat ba imon lekat ba imon ten rai habang perkhat iki snem ki balalek ki ba ipuli ha ke kelas 11 iwan tu khana yang ayong pai ngalah pas kam chakmat tengah kermen bakata jing sistem jong i wat ha 11 poi chakmat takmat long ngaong ngai pen kre ba ya ka bakut nang ba ke jing wan jong pi chakmat kemun fast division ni ndak kemilenti ba poi kan dan kebaila ben wanra ya keburom jong ai ngasem wanra keburom jong ka school wanra keburom jong ka stung thau ha ka ba penlong ru wat ya ka jelai berkawai ru ba itu langi don na kayeng ka baduk langi long na kayeng ka pekerdu langi long na kayeng ka ba simpau long pai ba hi sim da dai kayeng ka ba ruspa ru ba rai na kayeng ka ba don ba em rai ka long na kayeng ka bangiwan na kayeng ka baduk den kata ka daw sim la ban mundur ba kata ka jing wanra jong ka khun si jong i ka pedeng hun si sa khong lam ya ka dinga kerdan ka ba kum ka long mata tengah ngoba dakani ngas ngomong ni perkhat hin tong ni pelong jing ruai bo ble nang ni syakmat undang yarap undang yalam ya karu ba kendang yo ban kendang yo ban beteng ke jing puli tre padang ke jing kedu te ladu jing kermen ti don nong kersan siu ta bes den kata daw iru las ngufsi yong lada long ke bala te ya ikerpan ya kersan do yap tingiru da jing kut jing mut ni kwa ba to le la kale itas saus nem la nilai nem la ben pendap ke dikri te idon ke jing temu babha nak meta ba hadin meladap pendap jika dikri jong i kan ni para ke baar ke bawon first division hamatrik ru kandang yo lat banyu i ya ke jing sistem kan men kan lu ngan usah nak meta ki jing puli ki jong ka ki jing terang ki jong ka bakaru kanang yele sistem bagan yo kendang ke kham syakmat te kita hi ki jing yo i jong a ki bangang sutu barng yo i ba ublei ulong hakmat ha ki jing tre sistem jong i kum kala pedeng hun te kalong ka ba snu ba kalong ka ba snu tenat ba ngiyo ya ka hun ksiu ka ba daka jing yarap ke jong ublei kelala ban le kan ni ai te ha ka khat lu ngai khu blei ya phi kum ki media ki bala yarap ban wan
rak ikan ka kubor na kementa kan ka khul siu ni ya tu kan dia kong hagi kelas ki barit ki ban school ai kong sedang ya kan nursery po Goodwill English Medium School halai reng au ngawa lai hang tei hadu kelas 5 dan atau pade ngahian no asnong ha village upper secondary school kelas 6 hadu ma pendep ya kamatrik dan atau pade ngai beteng pade hang tia soda government high secondary school soda hang ti pilih kelas ai hang tia soda government ngai 11 but 12 di masin yo ya ka result long ke ai ke bam ngam sempai perkat kalau ke jing kendit ke bakrau ti ngalakum ngalaya mala jauh mat bang perkat ya ka jing ke bangla ya kendu ha ka jang ti ke jang ni ars ne ma pul te kalau ke ai ke ba pen kendit ba ko pen kemen do kata-kata ti nang ko ngala ai ngu yo blei mu bala dan rangkat ha ka jang ti ke jang ho ngas ngau thu ba dei pe lang ba ka jing ba ka jing to rangkat ka chu ba ka jing subun ka chu ban the kar hai ya ke jing ku ha ka jing ko jang ka ba pen po yang awak ka ai ke bangam ju pa perkhat ti ngaso ba ka dei be ka jing dan rangkat ka jo blei ka ba pen po yang asa kan ka thong zaman tahi ngi la ya pen bet ban let puli hi hang ti ha sora college hang ti sora kan dia kan son yang ngaso ban ong ba ha ka jing long khana school hi nang ko eng di ban po ya ka thong ha khamat bat ka ba kar pang tam pat ka long ban bo ya blei rangkat di ban bo rangkat ya ke jing duai ha bangi dan ha padang kinu ke jing di ban bo pa ya blai khamat na mar ha ka jing long brio ngi telat ngi ha ban trei chitom ha ban binat ri ha bangi kan mau pat ya blai ke baro uplay ya kila kilinti ya ke ba ngiru ya ke jing Aisyah wa padang kapur ka bangi snow ba ngimla asyu ban ya cha khamat ri uplay ha ba ngi kerpa bangi duai uplay ju sngap ya ke jing kerpa ke ki kumta ka deileng ba ka ji yarap ko jo ko bangi la ban po cha ka thong ka bangi dan compare la ke ding pengkiang ki ke la compare la ya kendu ke jing ya le ke ba pun dai ha bangi dan ka thong la de ba ha bangi bo yo pla khamat tingi la be ban po cha ka thong ka bangi dan te kata kalong ka jing ajeng bo chonga ya ki oi pat ki para khana samla ki bang ya puli ke dan ke jing puli ke jong ki ti ya tu kan dia ka jing do ka khang la me dia ya ki khna ban puli ka khang la shibun ha ka jing so tho yo nga te khang la shibun ha ka jaka bangin yo ban pandai jing bot kham hai ha ka jing poli ru teng ha ban prakhat atat kunu ban kersan ya de kunu ban be bala mo khandang ban kersan hi la de ka khang la ha ka we ka ru kom nambar ha ka jaka ya ka bangin yo ban pandai po kham bo ka jing poli ngi ha atat ban prakhat no kata-kata so ban ong ka jing ru ka khang la hi ka we ka ru kom dai ngi hap pan himu ban ma de jing dia ngai scam ba ngaso ka jing so ka long ru kata ka jing pranganti ya ka bangin don ya kata kamban bacuat nala de ba de ka jing do ha bangin don ba ya kata kamban bacuat ban ya kun prasa ti ngila be ban po cha ka thong tika buram bat ka jinggo ka bakar pang kale ro sha ka school hi baro ka we ya isa principal bat ya kino hi kai baro ki ba long ki nong ai men siem ki ba rat ba ka jonga dilang ba ka jing tu ka jong ki ka ba pen long hab ban ka ba ai men siem ba ngala ban po cha ka thong oi kino hi kai kala don be kata ka expectation mangan po he top place kum ta dei lang ba ka jing ai men siem ka jing tu ka jong ki na ka po cha ka po ka ba ai men siem yang ban puli minat ban ngas no ba dei lang ba ka ji kai ka paka ka bang yo na ki ba long ki ba kloi ban ai ka ji kai ba ki ba kloi ru ban ai men sim na ka po cha ka po kum tanga so ba ka jingo hi ka le sha ki no hi kai ba ka wei ki ba labu ya kita ki mau lenti ba ki mau yu ki ba scam kum ta dei lang ba ka jing scam jo kita ki mau yu ka ba ki labu ka bala pensuk yang ashi bor ya ka bangan thom ya ki ding pengkiang klam da shep ting ya bangan o dengan ha na ba ki scam ka jing bu jo ki ki mau ti kum tanga so ba ka ji hi kai hi bat ka kalau ke bapaka ka bang ayo naki ke bang lang ba ka ji kai ke bapaka ka jing kaloi jong ki ban long pa lok ban nga ban hikai ban ai man sim na ka po cha ka por ka ba pan la ya nga ban po cha ka ne ka thong nga so ban ai ngu ru ya ka yen ka sem ka baju dan rangkat lem ban nga ya imei ipa i ki kini jong nga ba ro angut ya imei do imei deng ba ipa do ki ba dan rangkat lem ban nga ki ba ai man sim yang awal ha pedeng ka jing pang ka ji to ha pedeng ka jing do han rei ki ba dan rangkat lem ban nga ki ba ya kerjaan lem ya ki kejat ki batlot ke jonga ki bija ai jing bul lem kundu ban pen khre bar kundu ban nang ban bati ya ka por kum tanga soba ke buram makrau kale do ka yeng kasem ka bala hikai
akor bat kabala hikai ru kum do ban ya cha prang ha ka ching im ka thong hi ka jonga ka ba bangan long no hikai ti ya man ta hi nga dang don be kata ka thong